To hakini go porpan ngadani go ban. Wanra biang ipi ia gani go jing hikai kaba Donkam. Kaba ngadakwa ba Blei. Un Blei ia go jing snotho ia go jing shaman sim jopi. Un bo apiru ia go jing trang go jing sliang go Shisha yo Blei. Namar ngayo ia gani go jing Shisha na go ketien go jong Blei. Bagi brio ki badan ka jing trang ba go jing sliang go Shisha yo Blei. Blei ru ukwa ia go ban Iashem ba kita ki brio. Ngayo ya Sakayas and bau Jisu ro nga ganong ba Jericho. Bau Sakayas udah kuat palat ban yo Jesus Christ. But what la daw persyang de kilat baro de galenti brio ban yo umla. Pada bakhat do kiyo ho ding dumber ban syang na jrong ban yo Umla muddur bau Jisu uan Iashem yo. But udah lay sami ada gayeng jo. Higa taka de kanong rim haga jingi day ban Blei. Lada pimda angnot pimda terang bani kendo yo Blei. Pinom Iashem yo Blei. Namar Blei wat ige brio ki ba sliang ki ba terang ki ba angnot ki ba snot ho ba haga jing im joki dan ru ka ba kodor ka ba kila yo haga jing im joki rei ki snot ho ba ki dan kam yo Blei. De kumi kita ki brio ba Blei ujo aipor bani Iashem ki. Tengah keren ni kini ke jing Iashem Blei ke encounter bagi au. Bakadai ke Donkam kata-kata ke jing im ke jong brio. Kidan ki jing kerku ki bekrau ki bang Iashem na ke Bible. Haba ki brio ki kendo Shisha yo Blei. Ti ko mangala ong ifina do sedang ngalah keren ya ke jing kendo Blei ke jong Jacob. Ngalah keren ni ke jing kendo Blei Moses, ke jing kendo Blei Joshua. Bentaris ni ngene pet ya ke waipat ke jing kendo Blei ke bakham kerpang. Ke badan ni ke Bible. Ke badan ke jing kai ke bakrau hadu kata-kata. Kita ke dei ke jing kendo Blei ke jong new prophet. Ubadan ni ke Bible. New prophet manut ban ong udah way nagi prophet aga Bible. Ubayo kambaha ya ke jingwan ke jong Messiah. Syagani percaya. Wat laki Jew hadu mentagas ni kim shemyo ya kata ke jing Shisha. Ada new prophet Blei ula play ki kamat bagan chaman siem jo. But ula ay ho ya ke vision. Ba un snot ho kham jingai. Ya ke jing shakri ke jong Messiah ubalang try jing Jesus Christ. Fikdai na takadaw sa ang ipiba ka jing ya kendo Blei ka jing Iashem Blei ka ba Shisha. Kawan ra ige jing kerku ke bakraw pala ke jing. U Isaiah ula dan ke jing khat nadu ubasna. Ula de prophet udah unang itu lupa bakraw. Ula let keleng-keleng ula itu lupa ki brio ki kon Israel. La itu yo u como prophet. Henry Blei u yo ba u Isaiah u Donkam bandan ke jing Iashem Blei ke Shisha. Bandan biang kata ke real encounter ke Shisha bar Blei. Na kata ke daw tapi pulih nang ke Bible. U Isaiah u yo kalat hangka bagi sni. Kata ke day nang kitab Isaiah kal nang ke Henryo. Ka ong gini kiktian. Hagasnem baus iem Uzaya ulayaw. Ngalayo iyo try baus syongalal kaket bejerong bat balapan gentiyo.
But kajan shimpiar jong u kapendap ye temple. Ki serap ki la yang haneng jong wei ulan rut ligi tap niang. Deki arteli utap ye lagi khmat, deki arteli utap ye lagi kejat, deki arteli uher. Ti wei ula pertaha wei pat bat ula ong. Uba khoi. Utrai ki pai ke khindau barok adap daga buram jong. Ki nongrim jong ki khadap ki la winru naga jing sawa tau bo pertaha. Bat ye ga yeng la pendap daga tedam. Tinggal ong kordet yang ana mangala yam na mangau bri betingit kiremyang sentor. Ban ngasong apa yang pat lang betingit kiremyang sentor na bagi khmat jonga. Kila yo ius iem utrai ki pai. Uwai na kita serap ula her shanga. Bat urna berhem aga khti jong ubula shim daga nau naga duan. Ula khta ye sentor jonga da ula ong ruwa khmi kani kala khta ye myang sentor jome te ye jing bom hok jome laweng no. Ba de pop jome la pen khoi no. Tingala yo snow ye jing sawa utrai bo ong. Nan pa ya no but u uban let na ka bentai jongi. Tingala ong nga hangni to pa ya nga. Baru ong to khi bat ong au ni pai la. Fi nga puli gani ke jing tho kham jrong ga ni por. Na mga kwa ba haba fi sngap haba nga puli. Ba fin sngap tho ba kani ga lenong ka dei ka jing Iashem ka jing kendo Blei ka ba krau palat ka jong u prophet Isaiah. Ba wang haga snem bus im Uzaya u ya ngayo iyo trai. Fi kani ga dei ga jing yo ka jing kendo yo Blei ka ba yo rung siya ka jaka. Haga ba Blei ura yo udaw mensiam. Bat la ayo u ka kabu ba unyo ya ga peneng. Ba unyo yo Blei bo shong haga kat ka ba jarong ka ba la pen kentiyo. Bat ba ka jan shimpiar jong u ka tap ka tempo. Wala yo ga dur. Hari yo ka form jong Blei. Wala yo ka jan shimpiar. Mdei tangata yo ru ye ki serap. Ki de yang haneng. Bat kini ki serap. Ki kawe de kini ki tap niang. Arteli ki tap ki khmat. Arteli ki tap ki kejat. Bat arteli ki her. But hadir nang ta uyo sngau se ga sur. Ka ba pertah peneng uba khoi. Ka khendau barok adap da ka buram jong. Yo ki nongrim jong ki khadap jong ka peneng ki winru da ka jing sawa ka ba pertah. Ba de yeng la pendap da ka tedam. Fi ka jing Iashem ka jing kendo ka jong Isaiah yo Blei. Hagani kisni. Kabanungkong ang ka Bible uyo iyo Blei. Bo shong ang kat ka bakraw. Uyo sngaw yung jing perta siya pang ka jing khoi ka jong Blei. But ka jing yo jong uyo Blei. Nasotanat ba? Kabanungkong tambaw Isaiah uyo iyo Blei. Uyo iyo ka jing khoi jong Blei. Kataka day ka ba Blei ukwaban peni hau Isaiah. Bahabaw yo Blei. Ka jing Iashem baru Blei. Ka penlang yo Isaiah ba unyo na lor ki jing yo baro. Uyo ka jing khoi jong Blei. Kasi kataka day ka jing yo ka ba kodor tam ha ka jing embryo. Bahabang yo Blei. Nginom yo ka way pa kabatingit. Ini ka jing khoi jong Blei. Namaru Blei do ba khoi. But vi yo hang ne ndaw yo ka jing khoi jong Blei. Yo snoro ba ki rwai ba khoi. Pi nda fi pek ba ha ka ni ka jing yo jong o.
barabo yo I kata ka jing khot ka jong Blei ka jing em kata ka jing yo I jong u ka wan ra ka wei ka jing ka khu kata ka dei kata ka reflection kata ka jing palang ka jong kata ka jing khot jong Blei kalau kom ka yet kami ka ba Isaiah yo I ialah ka jong ka jing em yo I ialah ka jong ka jing em kata ka dei ka bang kwa akan ka por ba ngan kham kren biang ngakan mau ngala jukren ni gani haki voice message ki bomen shua ndai namar bang wan ra biang ni gani ka jing kren ka bang ai ka teng Donkam ba Iashem Shisha ba Blei Iashem ba gani ka bang puli yo Isaiah ka lang ka jing khu mala ka por bahaba yo I ya ka jing khu jong Blei ka jing khu jong Blei ka pen I ya ka jing tinget ka ba Isaiah udan compare pi khu kat no ha ka jing em jong I kat ba pimpat yo I yo Blei pindang sengo khu ai compare lo Isaiah de brio jong Blei u bakrau kat no ka jai mer Israel kat ba umpat yo I ka jing khu jong Blei umpat yo I la ka jong ka jing tinget kadai ka bakorol bahaban yo I ya ka jing khu jong Blei dan balaban kot sing ni ka jing khu jong Blei wat la ka dai ngi ban ye be sing ni ka jing khu ka jong Blei but yo I ya ni ka ktien ka jong trai bahaba yo I ka jing khu jong Blei u yo I ka jing tinget ka jong singan keren kendiat kata fi ha ka jing shakri Blei ni don kam ni ka encounter ni don kam ni ka jing kendo Blei namar ladangi ya kendo Shisha yo Blei ka jing em jongi wat shisian arsian ka jing em pin yo I ka wai ka pin sham ka long nda fi yo I yo Blei ka jing ka khu ka khrau ka dei ba fi sha yo I la ka jong ka jing tlat ya la ka jong ka jing duna ya la ka jong ka jing bakla ba ka jing bomla la jong fin yo I ki brio ki bam ju khamdan ka ne wat ki bishakri Blei la kim dan ka ne ka jing yo I ka ba Shisha yo Blei pin yo I ba ki to ki brio ki yo I la de la da pin yo I la de pin yo I tai ka jing bakla jong ki wai la pin yo I la de pin sedang ka ban kren ka tin sarang do la da pin yo I la de pin yo I ka wai ka ba mi na pi ka dai ba ka sintur jong pi kan kren ni ka ka ba pen ram ki wai la da pin yo I la de ka ba matam ka dai ba pin sngot ho ba ubrio ubam yo I la de upen mong upen men sao ukren he kren sarang haba yo I la ka jong ka jing yo I yo Isaiah ndau yo I shapang ka jing kho jong Blei u ongi kini kikten kordit yang ana mangala yap na mangau brio betinget kira miang sentor ban ngesong brio pailang betinget kira miang sentor na baki kmat jonga kila yo I yo try jong ki pai bale phim snap biang kini ki jing hikai fresh mata besli bale phim duai meno try kini ki ktien ke dei ke beton kami na ba a Blei be nganom shakri tang mga shiyo I ki ba kini ke do hane bangandang ke jing yo I ke jing khoi ke jong Blei ye kata ke jing krau jong ke jing long Blei fite u Isaiah ndo yo I yo Blei u de bu khoi bu krau u yo I ba wat ki nong rim jong ke to ke yeng ru ki win de ke jing perta ke jong tu angel ye kata ke jing khoi ke jong Blei marsan yo I ke jing khoi jong Blei ka ba khata ni kong ke dei bo Isaiah yo I la ke jong ke sintor ba ke dei ke ba jabo ba tinget hadu kat no kolong ko kodol ban yo I yo Blei hadu kat no kolong ko kodol ban dan ke encounter ke ba Shisha ba do Blei namar ka pen khai ke ni ko ke jing long ma kata ka dei ka pen I ye ke jing tlat ka jong I ke brio fi Isaiah yam on try nga nga dei brio ba tinget ke ramyang sintor kum no Blei la pen kami u shikmat Blei pen kami un rei ndaw la yo I yo Blei usngot ho ba umlang bo bet ka jing Shisha
ban pen bena yo try shikiway ban kren na marabo yo I ke jing khoi chong Blei yo I ke jing tinget jing ramiang sintor so si banong ba dan buon ba ke bru ke bom yo I bat ni sha ke dok ti wa ke jing sang jing nda habau nong kren chi yo I la di yo I ke jing khoi chong Blei yo I ke jing jana jong Blei yo I ke jing krau jong ke jing no Blei kabamot yo I ru ila di ba la bo yo I bon sin ukudau kti bon sin kinong kren ki penram teng ki kren ben ye ki wei na mal bakim yo I la ka jong jing tlat nda fi yo I la ka jong jing tlat pinum lot ban kudau kti ki wei ngam ju so tanat ha ga jing shikri Blei jonga bangan kudau kti yano bangan penram yano namar ha ga jing long men sim jonga shimet na yo I mala ka por ya ga jing krau jong ka jing jana ki jong Blei ngatip bangam dan ka bayaran kat ba kata barok ka bangadon ka day bet tang ka ka bada ka jing isnay and ray light nang ta ngim don jing khoi ka banyaran kan pa Blei ngayo I ka ni ka jing Shisha ba nda haba wi zaya yo I la ti kalong ka jing ka ku ba khra ba nga so tho ka ne bi bo brio bal ayo I yo Blei ba ba yo I ka jing tlat ka jong undon ru ki ka ba khra shi khmat ko magala dem ong mene ba wi zaya de brio u ba don ka jing yo I ka ba kham chingai ti don ki nok tho ki ba ong ku ma sans pas nem shua ka jingwan ka jong Jesus Christ u Isaiah ula yo il pa kum no Jesus unwan na maru tho al nang san fu ar tho al nang san fu lai ula tho wat ha ki le nong ki ba shikmat amar ba nong shadien na pipule ka ni ka le nong ka ba nyau na pi pet ba ha ula da ya tho lu pa ba ka thai sat ti kan pun khon nang ta ula da pen I lu pa ya ka le nong ba khandai ka teng ka jong u Blei ka teng ka jong Jesus na wan ula yo I ka le nong ka san fu ar kum no ba u Blei us slight ding khoj ka sankti ka don bor ka jong ba ki chat pen rio gini I ka jing pen ka jong try ula yo I kum no ba an pen snew dor ba an sunlight da ka snam ya ki chat pen rio ba la ka le nong ba san fu lai udah pertau do ang we banget I ka jing pen bana jadi ba hanu la pen pau sankti ka jong try ba ukren ter pen I ka jing shakri ka dong Jesus sha ba kum no bo ba ka pop ka jing kuslai ka jing char but kum no bo jisu ba wat I ka jing pang jong ba jong he but na ai ngo yo Blei bo ni Isaiah u yo I kham jing ai na ma Blei u ran ka jing yo I yo Blei but abu yo I yo Blei yo I la ka jong ka jing yam but ka jing sarong ka khlam yo ka jing em jo pipet hange nda bo yo I yo tra yo I la de bo yo I ba ka shinto to ka tinget but bo shong ap dengi brio ka tinget fi balai Blei pen I ka ne balai yo wan Iashem balu Isaiah namaru kwa banle ikni ka kam pen ini puli na ka Bible ka ongkum ne way na kita ki serap ula her shanga baru nga berhema ka kti jo u bal shim daga nap na ga duan baru lakta e ga shintur jonga da u da ong akmi kane kalakta e ga myang shintur jonga te e ga jingbom hok jonga la wen no ba de ga pop jonga la pen ko fi ga plan ka chong Blei abo wanra ai ga ni ga lat yo Isaiah unan ga encounter baru Blei kadau ko bo Blei kwa ka dai bo un penan kam Isaiah bo un prophet uban krani ki iki khraus kama si kata dai nong remingi la nang ikwa nong ki nong kren nang ikwa ba nong ki bri ki long effective ki bala ban long ha gani ka perthei habangi kren ki tin ka jong Blei ni dai ban smooth fu ya la ka dong ka shintor jong ba ai bo Blei un kta ye gir myang shintor jong na smooth na ang ne bo Blei klem kta e ka clear uklem kta e ka shadem uklem kta e ka men ukta daw ni ngading berhem ubal shim na gaduan ka ba kinja Blei ban kin tha ye gir myang shintor ki jong Isaiah fi kani ka dei ka ngala ngan ong ka encounter ka experience ka ba kum ki brio ki ba shakri u Blei ni don kama do kata bala da ka ktien ka bangi kren ka dei ban don ka jing pen sla ka dei ban da sha thang da ni ngading berhem na gaduan ka jong tu kadi ka mga kwa mga na pensyai fi
bala daga shintur jungi kam khol fini mo I bakan jaga kam ba ba fikra la daga shintur jungi kam yo e gane ga jinkta ka ba no Blei fini mo I ru ba ki brio gani wa jinkir khu na ga jing em jawi na maro Blei u pecho Isaiah ba u tip u dan shintur ka ba tingin u Blei hukum yo angel ban shim do ngading Abraham na ga tuan daga na bal ban kanta na shintur baru lakta igi shintur ko jong u Isaiah u da ong hakmi lakta igi miang shintur jome ba de jing bom hok jome la weng no ba de ga pop jome la pen khoi no fikini ga kreni gi brio gi shakri u Blei bala dangila ba ni yo ye ga jing kta ka ba no Blei ye ga shintur ko jungi nganot ban ong ka pop na ga jing em jungi ba ro ga le na maru Blei kta igi shintur jing bom hok ka khoi lot ka pop jong la pen khoi no klem kta ya u ba ro sir nyau kta tang ga shintur nganget kita kektian gandai ke bedan kamba hadir mengilai ti la ke jong kedon no chu trai ke sentur jungi kadang keren ki ki bom dei ke sentur jungi kadang asap kadang thok kadang lam leer ke sentur jungi kadang keren he keren sarong ke sentur jungi kadang thaunia ke sentur jungi kadang nang ban pen brio ke sentur jungi kadang kadang keren wat iki babakla ke sentur jungi kadang tim brio ke sentur jungi kadang wat nia brio kadang criticize ya noriano kadang penramino ino bala pi kwa bo Blei un penon kami pi kham chingai pi de pindon gani ke jingi Iashem ka Shisha ba Blei bo Blei un khta piang se jisian ndai shu ige jing em job pi ba wai re bon khta piang ye ke sentur ka job pi ong ko ai kata ma ang not ye kata ke jing em jonga mangani yo piang ye ke jing khta ka job Blei ye ke sentur ka jonga dan ge bri ba pa pen khoi ye ga ba num bam ko ai shu manum ba me ka do sniang manum ba me ka snam manum ba me ka ta manum ba me ka tan pen khoi ye ka sentur ka joki nga ko nga no pi le ka ta ka pi ko ban le ngam per sha ka ta la fila ban bread lut kita baro ai ngo yo Blei hare finum pat khoi da kama chom Blei da ka ba su I ka bam ka ti ka ba fin kham khoi da kama chom Blei ka de do fin de yo jing ta ka chom Blei ye kir miang sentur chom pi ku ba kan tha do ne runga ding yo Isaiah namar ki sentur jungi wala dangi pen khoi kwai ni pen khoi duma ni pen khoi kadang tingit namar ngi dang keren ni ke balong persya ka man ka chom Blei Blei ki brio ki samdan jing pen sle Blei haba ki keren ki brio ki miyo jing kir khu Blei haba ki slok ki brio ki klem jaumat ki klem phai chom Blei kadaw gede ba ka sentur ka jong ki mdei setia ba ka klem khoi na ki kwai na ki secret na ki jing di ki babon henrekin ma ka sentur jong ki ka klem khoi na ki jing keren ki ba sneo ki bang shukran mana ka puar ba dene ka daw Blei tip ke ne jawaban penon kami hukum prophet o prophet udah spokesman jauh Blei udah unong keren jauh Blei unom la penon kam daw kunja daw microphone udah jabo Blei un pen khoi chua ini microphone panu microphone jauh Blei de sentur jungi panu Blei habu kuran lamba ke sentur jungi o kwa banda pen khoi chua ya ke sentur jungi but for you in daw la pen khoi ya ke sentur kane ke encounter kane ke jingi Iashem Blei ka jauh Isaiah ne ka dai ka ba kham kraw ba ne ki eke baro nama te ndaw la kendo Blei ha kini kala ko ban rio ndaw la yo I ke jing khoi ke jauh Blei yo I ke jing tinget la jauh but yo I kini ka jing kta ka ba no Blei ke sentur ke jauh but fi yo I kini ke jing Shisha ne ngara sngongo yo Blei ba yo I kini yo I kini ko wai ba na la kta ke sentur la pan khoi lo ke pop ke jing ba ma ko ba but fi yo I ka ba lai ka ba Iashem nang ni ke jing ke khu na ka encounter ka ba ngi don ba Blei ka dai ba yo sngo ia ke jing sawa ke jong trai kat nungot ni shakri yo Blei bangi yo sngo ai no Blei manu ba shat yo sngo no Blei pun sien ni klam yo sngo fi yo I ang ne ka Bible kong ti ngala yo sngo ia ke jing sawa trai bo ong ngan pha ya no ba we ban ne na ka benta jong ni kani ka ngi hang ne
keren jipang kilai person Blei ku pau Blei ku mar Blei mat sima ko Blei wang manu balek na ka bentai chong ni fi nomio ye ke jing khat ke jok trai fi nomio ngau ro no Blei ala khamdan kene ge encounter ka Shisha ba Blei shibun pa ngilai klem da pha do Blei shibun pa ni shakri yo Blei bat ni kwa ban le ai na ka bentau trai kat ba ni klem da don ke encounter ba Blei asut nat ba gani ge jing Iashem Blei ke jong uizaya kaya rap yu uba unyo snow yu ke sur ke jong Blei ang akwa ikata bahkan trikam mentag sngi kat manganang hikaye finang ni avinyo snow yu ke jing sawa ke jong trai babaw kli fi manugal night na kabanta chingi yanungan pa baru e ban night nam ta chingi akata ka de ktien ko khra pala de Isaiah ba Isaiah wang trai nga ngadon hang ni trai pai nga kata ka ka iki ka ba snot nat pala mut duru Blei la pelong prophet nadul nong benung kong nadul nong pesan Ray ke jing khat ke bakham krau ke jing snot hu shai ke jing khat chong Blei kam sedang nang tai na ke bu sulong prophet ke sedang na ke jing Iashem ke Shisha Blei fi teng pim snot hau haba pishakri Blei na haba pi kendo igi jing ke jing laman sim pi ke hiar ban na haba pim yo sngo shu no try kata ke jing laman sim jong pi ke do lot ke tu ke jing baro kadon kam mi pi ba pin rung kumbalong Isaiah ban yo ipiang yo try ban yo biang ke jing ta na ni ur ngati ngberhem na ga hima ga jong Blei ban yo biang ye ke sur ke ba snot hu i jing sawa ga jong Blei ku pau klon baron sim ko bat ba ndahaba u Isaiah u yosna u sasnot ho ye ke ne ke jing khat bo Blei wang ngan pha yanu baru ai ban le na ka ban ta chang fi Isaiah wang trying adan hang ne pha yana fi nang ne ga sedang ke ministry ga kham khrau nang ne ga sedang ga jing shakri Blei nang ne ga sedang ga ta ga jing ya lenti ga bu da tip ele de pleng try man ta ga sngi mela kan thai ga shintur changa ngan keren be thik tangi ke ai ga ma ai nganam pentam nganam penduna ngan keren be thik tangi ga ta ga ba yo snow na be fi ke jing yo i ke jing Iashem Blei ka pen khaya shibon ke jing snow ke jing kru bat ngala ban ong ba ga ministry ke jong Isaiah ka sa crowd kat ni aga Bible kadaw ga dei ba u Isaiah udon ke experience ka Shisha baru Blei tanga tuai ba ni ke jing kai jonga ka bangan nang yai peteng kalau ke jing khu ye pi men ta sngi ba bang keren ni ke experience ke bolong ke encounter ka ke jing Iashem ka Donkam Shisha baru Blei ka dei ban ka Donkam ye pi bat ni tep bo nu Blei bang ishakri de Blei uba kwa palat ban Iashem bat kita ki ba shakriyo na yo yu Blei la ban kendo i Blei para bat you can do you Adam you can do you Cain you can do you Noah you can do ya mo you Baro you Abraham you can do you Isaac you can do you Jacob you can do lot you Blei Baro hadu bentah gini ke sini Blei udang la udang don gini ke jingkwa ban you can do ingi bat kita ke jing you can do Blei kam dai tu ba Shisha malu malai ke niam la ni ba Shisha ke jing ha petang shule jiseng ke jing you can do Blei ke dai ke ba pen keladur ya ke jing im jong pi ku malang Isaiah baka da don ke change ka da don ke jing kan tiuro
Kada don kita ke jing pen kelador ke jing syakri Blei ke jong uparok kawai. Hadin bau Iashem yo Blei. Haka jing imjong. Tengah kuat minta ke sengi bangan. Yalame pi sakindian minit. Ngini pej. Ya kini. Ba. Pidon kampalat. Ban don ke jing Iashem. Kababan Blei. Ngakan mau kani ke por. Ngan pulih na kani ke ketiin ke jong Blei. Bat habang pulih na ni ke ketiin ke jong Blei ngakuat ba. Kani kan nang ke jing mentua ipi. Fi ke jing Shem Blei. Kaba Shisha. Kapan ke lalut ke jing im ke jong Blei. Ngayo kani. Haka jing Shem Blei. Ke jong wayu brio. Ubagertang Gideon. Alfi pulih kitab nang bishar kalau nang kapan rio. Pinyo iba ki Israel ki paidi no Blei. Bat ki Midian ki ring merawi ki nyosnap. Bat ki delek ben ki da penkortit iki ki da penjat iki thong getap ki da penlong iki bikin pay ga jaka ka be pala. Bat ngas ngongo yo Blei. Bahaga ni gapor kun sel baro ki la dona ga jaka kabam dan lat chun le kum no ban lat na kan jing shaban ben ya ginong Midian. Tapi puli na kan nong ga ban rio. Na ga khat ga khat we ga ong. Ona kum ta wangel utrai ulawan. Bad ula shonga po utau ding sning ubaha opera. Ubadei yo Joash unong abiser. Ti u khonjong u Gideon udang shok ya ga jaka kemon so. Ban puri yo una ki Midian. Fi gane gade ke ba sultanat ba. Nan mana mi surah shabar. Kila syari itu ki krem. Nama ke jing syapting palat ia gini ki Midian. Handai uni wei usamla ubakhrau u Gideon. Kebai kong usok kau ke jaka kia mumso. Atarai ni ubri ula apa ke jaka ke bakordit dan pam dan di isu umban si banai sok kau. Baru nuat ban mi ban let sok kau. Haka baki wei kem nuat sok. Fika taka degi jing Shisha pini kendo Blei. Hadin ba pila syakri utrai. Haba pinuat ya kaban le iki bo Blei wa. Baru ni ubri nuat ban mi. Syapting adu kata wala da haban puri ada dia tang bau mi. Bandau mi na katu jaka krem ulai chika jaka krem so. Hang tau so kau. Ka Bible ko utrai da kadur ga jong wangel ulai pau ubad wang. Utrai don ringkat bat me ubri ubashinra. U Gideon wong akan rat jongala da utrai don ringkat bat ngi balai te bakani baro. Kangat ani bat senu ki kam ki papala jong ubaro ki bagi kepajing ki kira yatho angi ki daong utrai selo walam no ingi na region hari menta utrai ula lendat no ingi bola ai no ingi haka kitigi media kwa ba video ni bible ko utrai ula pet ho ula on kilet ni ga bor jome ngan pelat iki Israel na kitigi media ngam simla pha manga yeme Pikani rik wain na ki encounter ki jing Iashem. Ki jong ni brio bkrau jong Blei wiza ay mak ngau Gideon. Bau ni Gideon udana ga por ba ga jai ba Israel ga dana ga jing ngau marau. Blei ulet ban Iashem baru Gideon wi Iashem baru Blei. Namba pinda pudi sedin serum. Ka Bible kong u yathu ang ni bau de mde tang wangel ri Blei wana ga dur ko jong wangel. Piyo yang ni ba u Gideon wong akan rat jonga lalu trau don ringkat bat ni balai shanu ki kam ba pala jong ubro gi bagi kpa jong gi tho trau shimlo lam no ingi negeri jem de mental trau lendat no ingi bat ka Bible kong try te ula pe ho fi ke ne ke kitien abang ko avin de sha new angel ang new de try bat ka Bible kong try te ula pe ho ula on kilet agni ko por jom pala gi Israel na ka kitiki jong ki media ngam sim pa manga yeme fi de fi puli ke ne encounter Blei Iashem baru Gideon uyo ke jing ye kata ka potentiality kata ka bakrau ka bakodor ka badana pojong hendrai nda habau Blei ukuran show Gideon u Gideon wong kom ni
Lulnang aban riud khat ka ba khat san ngan tuli wang atrai kumnungan pelat ya ki Israel. Khmi ka korjunga ka duk tam na manase ngaru uberit tam na yeng ukpajunga. Upani artli ki excuse ne habau Blei Iashem baru. Kabanim kong wang nga mi na yeng ka baduk kabaar wang nga deiru uberit tam. Fi ikini ki artli ki eki kidegi ba penuet palat ia ka jing syakri jang ki bring bubukan. O Gideon udan kene ke jing sngau. Bau mi na ke kur ke beduk. Ke beduk tam ang kaban na manase. Beruangar ngade berit tam na iya. Tamawan bani kendu ban ngame pha nga mani pelaj. Kat i kita ikun soal ke bedan lagi million. Kumnungan la ban nei kita. But you yang ni utrai pej ke khamat jang kham slap. But hati nang tahu utrai wang Shisha ngan long lembat men job igi median. Kum yo way brio. Lesing anam dan pol ngan keren lang. Lut baro naman ka pol kam shat. Namang asyik keren nak ini ke voice message tang kum 4 minit ai. Fi ibin puri yang ni u Gideon with ho. Bau mi na ke yeng ke jat ke kur ke baduk. But ma uru day badang kham khna bani ki way pat. Andrai ke ketien ke jong Blei ke keren shine ni. Utrai ulo ang Shisha ngan long lembat me. Men job iki median kum yo way brio. Fi kajing ya kendu jong Gideon baru Blei. Hagini ke jaka kap mumso. O Blei wani Iashem yo baru Iashem yo Blei. Kai kajing ker khunang ni. Kabanim kong kade usngot ho kajing khat jong Blei. Kabaan. Kabangayo inang ni kaba koror kade. Bau Gideon ujob ia kajing snodok bat ia kajing snow bamlong ujob. Ujob ia kajing snow bau duk tam. Ujob ia kajing snow bau snow yang rengkat bat kiwai. Pitip na pimtip. Adangan keren nang ni. Shibon ba kibriu ki pemut ban yad akan kajing em. Ki padon sa kani ke kompleks. Kata ke jinglong jing snow aga jingem. Bakim snow yang rengkat bagi baik. Bagi yu itang ila ke jong ke yeng ke background jong ki bagi degi bedok. Kat bau Blei ke jing Shisha. U klempen ime ki brio bau pet iki taki eki. U Blei du Blei. U pet iki brio deka khamat kat kum ke jing yu i ke budan apo choki. But people ye gani ketien ke jong Blei. U Gideon u job ye gani ke jing snow duk. U job ru ye ke tu ke jing snow bam merengkat bagi baik. Baru Blei payu baru dan kene ke assignment man pelat iki khun Israel. But ngasngot nat ba u Blei u pa peralut iki Blei tau. Ku apen jotlut iki ke jing mani Blei tau mani so tau ku pa. But ngakwa nganong if you know briu nuot. Pi ke jing ye kendo Blei ke wan ra ye ke jing slora ke jing. Ulet peniap. Mau ke Bible kong ulet ban penduk no itu ki Blei Ashera. Baru le ikene men miet mau syapting ye ki kod ki jong pa jo di kerang ba ta sno le men sngi ule men miet na shet ong ikene kitien la pi kong u Blei kong u ka no ko par ka de men step men sngi men miet kong u Blei la fi not ban kong u Blei ban le ke bo Blei wong compare la ka de men miet hu Gideon wat la do ting brio rei udang kong u Blei ban kajing tiang ke klempan sanga yu ubon le ulek ke por men miet na mau don ke jing snow le rai bani pen prai ke tuan ke jong pa ulek pen kelon ni ke tuan ke jong bal bat ye ke Blei Ashera pen kelon lot ye ke tuan baro ban dala dep uphet la baro yuan keli ono bele ke ni baro ki tip odei Gideon hari Gideon ulat im uklem sharp ni
namar new prio udan ka jing sham ka shisha ba do Blei pi udan ka jing job ia ka jing snow bomb yer kat udan ka jing job ia ka jing duk udan ka jing job ia ka jing snow but I ngo you Blei bau Gideon ulala ban pelaj ia ki Midian u Gideon ulala ia ka ban pelaj ia ki Israel na ka ketijung ki Midian fi inga kwa ban kerani kani namar ba ngatip bala da pidon kani ki encounter ka shisha ba Blei ina ka jing ku ka krau yang nget kani ka jing kai kala ka ku pi mena gesni an duai fi kani ka por ko pa Blei nga da duai kerpang men pen pau ila ka jong ku puram leng ba kani ka jing kran begini ki brio baro ki ba yo snow kan I men see meki kan kle ki kin snow tkhu ka jing alam ka jabe ngini wa iya ka puram Blei ka jame ha ka jing em choki ha ka kerteng ka jong chi suni duai amen bat amen ko Blei